Ngiawan lang haka yeng ke bakhoi ke bakentang ke jong Blei ban mane ban syakri u ban ai ke jingi syaka kam ke jong u ban yo sngewru na ke tien ke ba em ke jong Blei to Blei kyrkhu ngi na ke jing don kat ke jong u ban ki bynta baro jong jing syakri ke jangi ini pendama ke jing duai U Blei buk pau jangi bah beneng ngila lagi jong ki yeng ki sem hagan ki shiteng sngi ban wan haga yeng ke bakhoi ke bakentang ke jong me ban ai ke jingo bat ke jingi ro me ban pen pau ke jing songo na mar ke jing bahas bun ke jong me ban ngi kerpat me ko trai ba men don dekat ban ngi baki ki baro ki bangi ngin pendep kin long da shisha ka bura me ke kerteng ke bakhoi ke jong me ban kin long ru ke jing kyrkhu na ka benta jongi to don rengkal ban ngi ko trai ngipan ngidem ngingo bat ngi pediang ro haga kerteng ke jong trai bat unong penem jeng U Jisu Khrist amen ngini ruai ke jing ruai ke balais ngini ruai ke jing ruai ke balais pa an repusan nakut kilom jong ke jing shai sipai kristan to mi tutur sya prang sya jingele kat basngi kadang I saudong jongi nong shun kiker la kabor lut ngin sei ngitip jinget kalong jing job kan job lo dia perthei ke jing ruai ke balai spa an repusan nakun kilom jong ka jing shai sipai kristan to me tutur syaprang sya jing yale kan basi kadang I saudong jong I nong shun kiker lakam borlut ngin sei ngitip jingen kalong jing jom kan jom lun ya berthei ngin jom da ka jingen ngin jom da ka jingen o da jing jom don muram ngin jom ya ka berthei lama jong I long ka jing I din jong me long wan lam in yai hasuro ka jing job ban real khot bertajam da jing et kum ler lang kari yat par jing win baro da jing et jing yam hila jom long stiru ya baro ngin jom da ka jing et ngin jom da ka jing et o da jing jom don buram ngin jom ya ka berthei kat sha bapai nong shun ngi shem ha jing ram I shurkei shong suk ngim dei sha prang in tur ngin ting ki nong shun le ngin pong tu pya ka jing pen im ban pong da jing shisha ka berthei lut kan sakin yo tang yo sko jing sawa in jom da ka jing
lor khi lum kha jing shai do nut ai lun ha u in job ki shi bai kha jing dum ha cơ thành U Jisu gin jom da kha jing en gin jom da kha jing en o da jing job don muram gin jom ya kha per ka phang padeng jong ka khubor ka bangin si osngo shibet ka long ki Nongkit tien U Khrist bat ka jing puli na ka tien ka U Blei ka balong ka nongrim ya ka ni ka khubor ka long na ka shithi ka ba ar ka jong apostol Paul shaki Nongkren ka lenong ka ba san ki khot khat pra hadu arpo bat ka lenong ka ba nrio ki khot saw hadu shipo ar korin san khat pra hadu arpo bat nriu lenong ki khot saw hadu shipo ka ktien ka U Blei ka ba ongkum ni ti ki ai baro ki long no Blei ubala penyesuk no yangi haladi hi dau Jisu Khrist bat ubala IT hangi ya ka jing pentrei ya ka jing penyesuk kata kalong bau Blei udang penyesuk ia ka perthai haladi hi ha U Khrist klem dan yau haki ia ki jing palat jongki bat ulabu ti hangi ia ka ktien kane ka jing penyesuk namar kata ngilong ki Nongkit Lyndan Syiem na ka bynta U Khrist la kumba U Blei U kerpat ia phidangi ngiduai hir-hir na ka bynta U Khrist to long pi ya kibala penyesuk bat U Blei Henry da kabangi pen isyen na yalade haki ai baro kum ki nong yalap ki U Blei haka jing yai sha shikat day haki jing jenjar haki jing kerdo haki jing shipa haki jing sempat haki jing set bendi haki jing kenwin haki jing 3 minot bat haki jing bam yotia haki jing sha jing it haka jing sngur haka jing tip haka jing yai sha slem haka jing lesbun ha umensim bakhot haka jing it baklem arsap haka ktien ka jing shisha haka bor U Blei da ka jing king atiar ka hok shakamon bat shakadiang hapdeng ka buram bat ka baklem buram hapdeng ka bakren sniu bat ka bakren bha kum ki basyukor henry penban ki bashisha kum ya kibam itu henry penban ya kiba itu kum kiban sayap no henry akmi ngiem kum ya kibala penshitam te klem da penyap yangi kum kiba sngosi henry halakasngi kiba sngo kemen kum kiba duk henry penban kiba penruspa ya kiba bon kum kibam don ai ruem Henry kibadon ki ai baro to bleun kyrkhu ya kane ka jing pule bat ka jing shashkor ka jongi ya ka ktien ka ba khot ka jongu shua bangin bo jing duai ngakwa ban pentip ya phi kini gi mat jing duai ba menta ka sngi ka de ka KGP sinot Sunday ngi ban duai na ka sinot batru ka sinot kalarai nadu menta ka snem bangin duai na ka benta ki PWDs lani people with disabilities lani gi breu ki badon ki jingduna hagi de khotman bat ka jing shakriya ki ngin duairu naga benta ka jing kyrkhu ka U Blei bola juba bi ki jing duai bangila yo ya ki saungut ki temen basan aka arpulai 3 Oktober bat khat nyongut ki de khot committee balang arpo November ngin duairu ya ka ribat ka judgment riu ka jongi hapadeng ka saw bat ka sian bat ka jingkan at ka jingele ba ka jingsuk kan wan hakari ka jongi ngin ya duai
U Blei buk pau Jingiaseng bening ngi aingo ye me naga bynta ke ni kapor ke me aingi bengi la bandon naga yeng ke bekentang ke jong me bani selok langkum ni shibalang lembat kiwei pat ki para bangeit bait ki baju don rengkat bat ngi nakawei kapor shakawei kapor nakawei ke tayo shakawei ke tayo haga jing selok lang ke bakhoj bat ke bekentang ban mani ban shakri me ban ai ki do not ki jongi ban pelet ki jingmut ki jongi shaki ki bekenjaman sim shaki ki banaga tien ke ba im ke jong me ngi duai ngi kerpat ba men yai kyrkhu ngi ko trai kan rat daga jing don rekat ke jong me ba daga jing alam ke jong me ye ki jing im ki jongi bat ki jing kyrkhu ki jong me ken hap halor ka balang ke jongi halor ki rempai yang kristan iwei pe iwei ngi aingo ba mela aingi ke jing kot ke jing khia ngi aingo ba mela pendap ngi ye ki jing don kam ki jongi baro hot ki don ki ba pang ki ba shitom ki ba thia hospital ya ki bangele yo ban le khmi le jingo le duai haki yeng ki semru ki badona prenga jing nyuan ke jing telot ya ki bangi yo ban ken mau ke jing duai ringi aingu bakin lanang yo khia ni ke jing shitom baro bat ka dei shisha ke jing le pla ke jong me to kyrkhu ko trai la dadang don ki ba pang ki ba shitom ki ba telot ki ba swai ai bor ma me ki bakila ban ki pat bat ban yeng bat ban wan sha ka yeng ke jong me ban shakri me ngi duai ngi de kerpat me ko trai kan rat ba men kyrkhu ru ya ka balang bakanang la ban kener ya la ka jong khti jong jing yarap shaki badon kam ke jing yarap baga balang kanang la ban besai ka tien ke jong me na ka ni ka pulpit bat ru shaki yeng ki sem jagi para bangeit ling ba ki jingiaseng yeng bangila ru ban beteng ban kener ke jing kai ling ba ki jingiaseng ki sngi po ya ling ba ki skul pen pau jingiaseng gentai jingiaseng samla bat ling ba ki jingiaseng yeng kumju ru lingba ke skul pen pau jingiaseng kena men step a trai kerat ngi kerpat me men kyrkhu ke ni ke jing shakri juga balang ke jongi bar ha ke ni ke por ko trai kerat ngi duai ru naga benta barok ki balang hi ha ke ni ke ri ke jongi bangi nang la ban sakhi bat ban shakri ya ke kerteng ke bakhoj ke jome ko trai ngi duai naga benta ke KGP sinat sep ngi ka baladap ar pos nem ha ke ni ke sngi U Trai ha ka bala thung ya ka tayo ko basau chong ke snem arajar bangi aingo emeko trai bakalanang roy kalanang yat saprang ha ki jing shakri ki jongka ha ke emlang salang batru ha ki commission sabaru podu sam joga jela ga jongi tonang kyrkhu ke sinat sepngi kanang yat saprang naka bor shaka bor daga jialam ga jongme kyrkhu ki nong yalam jong ga sinat bakin yo ma daga jialam ga jongme bakin pandem yala di homen siem bakhoj bat bakin nang la ban yalam ya ka balang ga jongi hot kyrkhu ru ka shipara ga jongi ya ke KGP sinat mingi lembat ke sinat riboiru bangi nang la ban tre lang ban sakhi ya ke kerteng ke jome ko trai kum ke Balang Presbyterian ke bala poi nengkong hakini girilom khasi jantia bangin peni ya ke jinglong men ke jongi daga jinglong jinsur jaga jinglong palai daga jinglong kedup lang ya baro badaga jingla ban yalam ya ke nega ribat ke jaj ben riu ke jongi hakalenti jaga jinglong U Blei ngi duairu naga bentam kito ki badon ki jingduna ki de khotmen kum baga sinot kala rai banadu kanega snem ngin ken Mawroh ki jing duai ya kita ki baye shem jing ke jing im namar ka jing bambit bambiang ha ka met ka phat ngi duai na ka benta jungki ngi duai na ta ki long yeng long sem jungki kin mat ko trai kan rat ya ka jing don kat ka jong me to kershan bor me ki haki kam ki jing trai kin yo kin kot kin bit kin biang de gi ji snai gi jong me ngi duai na ka benta ki institution ru jong ka sinot ki bala seng ban kershan ni ki badon ki jing ka jing im ka Amir Kha School for the Disabled bat ka Mairang Vidya Jyoti Inclusive School ba menang kyrkhu kini ki kam jong ka jing shakri ya ka emlang salang ngi duai ngi kerpat naga benta ki nong trai hang to naga benta ki nong penya ya ka kam naga benta ki nong leit pule kini ki jaka pule kumju ru ya ki jaka pule jong ki wei pat ki balang ki wei pat ki kunhon ki batrai ban yarap ya ki ba shamshit to maga jing em namar ka jing bambit bambiang ha ki de khotmet long rekat bat ki ko trai kin mat ki jing kyrkhu jong me hagani ka por ko trai ki men sim jongi ki shlei de jing songo ba mela kyrkhu ya ka balang ka jongi ba mela ai ngi ko trai kan rat ki saungut ki temen basan bat ki khat nyungut ki de khot committee balang na lor ki shipongut ki bangila don lupa mela sai sa nyungut ko trai bakin longi de khot committee balang do ka shitare u January ar pulai hadu ka bakut jong ar pusan bangi da duai ngi de kerpat ba men kyrkhu ko trai
trai kerat ya kini ki syakri ke bamela sai na pedeng jongi bagi la ban tre ke kam ke jong me bakin so thu ke jing khot ke ba khrau ke ba kentang ban pendap ki benta baro jong ke balang bala syania ki kyrkhu kini ki saungut ki temen basan ilek ki ban salet syaka Presbyterian Nongkwar penkop penslek memeki de ka bor ke Jingiaseng Sngi bandal bukti moderator lor jongki kin so thu ke jing penslek ke Jingiaseng Sngi ba khot bala penkerpang bala pengentang iki bala penko bor ki banalor bakin long kinong syarai ka kam ke jong me kinong syarai ka besaktin blei kinong syarai na ka me ke jong me ki ban sami khu ber ke khuri ka balong ke jing khot ka bakentang khot kyrkhu ko trai kerat ye ki long yeng long sem jong kiru ya ki keme bat kum jo re ki khon ki kti ngi boti ki baro akikti ki badan board chome ngi duai nam tagi khot komiti balang ru ko trai ba menang ai bor ki bekin syakri me kin pendep ke benta kat kum ba melak khot ki ho jaga ju hi ka sngi bala je de ki ha ga ju ka sngi la thung ki bat kin hab ban lej ban pani thu yela de ka putmuri district ko trai to yarap ki ngi duai ngi kerpat bagin so thu ga jing tang jong jing khot ba de ga jing khya jong kam syaka bakila kulara ka to sngi bagi pediang ya kata ga jing sha je ban ki kloi ban lej ban pani tho yela de kyrkhu ki long yeng long sem jong ki keme jong ki khon ban ki khon ki kti kini roi kini man bha haki ki baro kini syakri kini kershan yau kpa jo ka yeng habau shim ya kani ka wai pat ka benta jong jing syakri ka kam ga jong me to kyrkhu yang ir kum jo ko trai kum ki re ka balang ngin nang ban buram ki ngin nang ban yo kore ki namar de mangi hi ki bala jet ye ki ba de mangi ko trai krat ki ba ma de ga ji alam ga jong me baki ne kin long kin nong yalam jaga balang ga jongi i duai ngi de kerpat ko trai nam taki reud ko jaga balang ki bala shim khia ga ni ga jingket khle ban pendep ga jingjet ke bakentang ngila yo ko koram ko bada sngu hun ko trai kan rat om tang ka basalit henry ka ba biang thau bat ka ba dapura bat ki ba muan le se ki ba ya pangi shitam lani ki ba pulis jengai lani ki ba tres jengai lani ki ba kendo jing e ko trai kan rat don rekat lembat ki re ki ni ki bala wan ga jing so hun na ga men sem bagi la pendap ialah ka jong ka kamram ka jingket kle ablay try kadrat ngi duai ru nagabenta ka ribat ka judgment reu ka jongi ngi ya lingwa ka saw ka sian ngi ya lingba ka jing e ka bakrau hakabala ja ka man saw ka man snam kala ja ka jing yap shatai shnong mukro ngi duai nam ta ki long yeng jongi to ki bala do noi ki ba e ki ba thon gi jongi ko try ba men pa isnei ko try ki to ki santali ki long yeng long sem daga jing snei blei ka jong me ba men kyrkhu ki ho ye wei pat ru ubadon shashiliang jong upot usam jaga jela megalaya ko trai ka yeng jong uru ki song si namar kila do yo nong kamai jong ka yeng baru nong kershan ki khon ki kti long rekat lembat ki ko trai kan rat barwat ai bakin ja kum kini ki jing snam ki jing le hapdeng artli ki jela jogari India idwai baga jing suk ka jome kan wana padeng ki artli ki jela ka jing suk ka jome hapdeng kini ki ar ki jaj ben riu idwai ru nagabenta ka jela ka jongi nagabenta ka nong ba jongi idwai benta ki nong yalam jong ka jing ya pen pau persha igini ki jing ja bagi duai baga mensim kan jinsur ka mensim palai ka mensim kristan kan senshar baga num don shu ka jing ya pen i persha ka num don shu ka jing ya le ka balong palat pot ko trai kan rat ka ban walam ka jing sir ka jing smet ya ka imlang salang barokawai ngi duai ngi kerpat ko trai men ai ka jing start hagi nong senshar jaga ri ka jingi ya ki bor pahra ki bor pulit ko trai kan rat ki barok kin long daga jing jai bat ka jing suk sashi sien kan wan ha ka ne ga ri bat ka judgment reu ga jongi satang khandiat por ngin rakhe ka Christmas ye ga jing wan kha jong sim jong jing suk bat ngi duai ban lam khmat da ga jing suk ha ka ne ga ri ga jongi ko trai kan rat bangin yo ban rakhe ka Christmas da ga jing kemen atrai kan rat ngi ai ngo eme na ga benta ka ne ga por bangi yo ban don ga yeng ga jong me ban ye slok langkum ne ban mane ban shakri me to kyrkhu ngi ko trai kan rat ye gi benta gi badang sa ka ne ga jing shakri jongi baki baro ki bangingin pendep kin long ko bura me ka kerteng ba khoi ge jongme yegini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ro daga ba kerpa de ge jing map e ge jongme na mara ka kerteng ge jong trai ba du nong penem jing U Jisu Khrist ngi duai amen te ka ni ka por ngi yo ban pendep noi ki kam jo ka balang ki bangeit na ka Balang Presbyterian Mawroh lambar kiwei pat ki bangeit ki bamdan kerteng balang hani ri ki bajuan
senrangi kersanangi naka Sngi U Trai sika Sngi U Trai nyai kiwei pi baro haka kerteng U Jisu Khrist U Trai nyai kiwei ru ya pi ki par bangeit ki bamla bandon haka nika jing manilang haka nika nok pa jon nika sngi ki ba piru physio ban khmi ban pej leng ba ki YouTube channel jaka Balang Presbyterian Mawroh ya pi ru ai Blei haka kerteng U Jisu Khrist kini kalong ka Sngi U Trai ka bekerpang ka KGP Sinot Sepngi Sunday bat haka nika por i Nongkren hapling jungi long i pastor jong ka Balang Presbyterian Mawroh Reverend Lyndan Syiem i belong ru chairman jong ka Balang ni ngu shibun bat penpau ke jing sungu i pastor bila ban besar tin Blei yangi kipar bangeit nakawei ka kuota syakawei ka kuota lingba ki sermon ba ke jing jihikai shong tan rai jong ka Balang Presbyterian ni don ka jing kermen ka baskem ba ka jing ka baskem ru ka por ba ka khubor ka ba U Blei ula shan shap haka dok nut ka jong i kana ka kyrkhu man sim yang i wei pi wei ki badon haka ka jingiaseng bat kitur ki ban sakmi ya kani ka jing syakri lingba ki YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh pastor na kalyang jong ka Balang ni penpau ke sungu suburam pi pila la ban shimi ni ka bynta haka ni ka nok phaj ka si ban long kumu Nongkren hapling jongi ka jing duai jongi ka Balang ka long U Blei un ai pi ka met ka bakot ka bakhia lem ka yin ka sem ka jong pi mat kham ta me ka jing syakri ka babidon ai po ka Balang ha ka sinot ha ka BSI ka jo pi ba ki bor Balang ki ba kham se jong kum uwi ni ki khot ha po jong ka executive committee jong ka KGP Sinot Sepngi ni don ka jing ka baskem ba ka jing duai ka jing ka por ka lang ba U Blei un pun ka bor pun sle ya pi pun ketang ya ka khubor ka bangin sia ban ngap ban sa skor kan long ka kyrkhu man sim yangi mar mi nang ni ngin bi lam makatin ka jong U Blei hakani ka por ngin lumno ye ke jing aingu an kapar ki oshes ban mi aingu hadin ban mi aingu an so kapar ya i Mr. KS Dingdo to ne le la U Blei junwai sajitin pada U Blei wana jan chome la ba choni ka por no phai si na ba melong U Blei jongi himla baklam dapen pau ku junguru ye me ko Trai ya ka jindor kar ka chome la ba ngi lama kisngi bagi por baro ke balai no sadian choka choba chongi kom jogo Trai bi ngi pen pa ko junguru ye me sajitin pa ba me kersani ki jat ke batrat ko jongi ko Trai bi me yoman min la ka jongi yang kisam kumni ya pengin dona ka yang ka bakantang ka chome yoman syakri ban pon buram ya ka tang ka khoj bak badon bortang ba chome ni pen pa ko junguru ko Trai bi ba me ai hangi ka ni kisngi ko bukra kaski ka bakantang ka chome haka mengiyoban syakri lang ko Trai bi ke keteng ke chome kumpai lang chong ka Balang kyrkhu ko Trai bi ke bynta ke per bra menyon pendep leng ba chong ka ni ka por kina long sisya ko Trai bi ke ba syam sngewbha khamat chome ni pen pau ko junguru ye me ko Trai bi lang ba chong ka ni ka kleman haka ba me pen la yangi ko Trai bi ka pangin wan ra ya si bynta ke jing kyrkhu ko Trai bi ke bam le kyrkhu ndak bynta ke ji im ko jing simet mangi yo ko Trai ban wara khandiat sekakam ko chome umta tu isnei ban kyrkhu me lagi longge barit henrei Trai bi ken yai man krao hak nak menta ka buram ko chome hang no ka Balang ka panon kame ki kalang bat penyar ya kahima ba ka chome ni don ro Trai bi ka ni ka por na ka benta ban ai ngue ya me ko Trai ba ka kyrkhu ke bun sartap ka chome ki ban ma kyrkhu ko Trai bi je ke je pi Sinot Sepngi ka chongi habang ilakan jogo Trai bi ka arhus ne me ke je lenti ka chongka Trai bi ni snei betul nang isnei betul na yai kyrkhu ya la ka chong ka Sinot kyrkhu ke wei pa ka wei ka benta ka wei ko Trai bi ki khot barki komiti ke per ko Trai na badaban penyar ya ka hima ba ka chome kyrkhu ko Trai bi na du moderator na du ginang kit kam ke per ba ke badana po chongka makin yo agam stem ko jing shaman stem ko badakan jablai ki chome makin laban betul ni ka kam ko chome nakapur sakapur yu ki jing duai ko Trai bi tu isne man kyrkhu nak benta jong gitu ngi badon ka jiruna ki khot met ke chongki
ko trai bi ej meme ko trai bi ej meme long U Blei U jong ki ban U Blei jong iru trai bi tu isne ban kersan ni ki ko trai bal ha ke jing tuna ke jong ki ki khot met ki jong ki ban ko trai bi ej bahkan long ko trai bi ka lat ko trai dang bata jong mer ko trai ya ka ba me man penwan ko trai bi ej ya ka jing so thu ko jing phang bagi long jing thau ko ko ke jome bagi lar ko trai bi banam don ko no ko jing sngewbha ni trai bi ke la ban ai ke buram ban syakri me halak ke jong ki banta ke jong ki kyrkhu ko trai bi nam kata lang ba ke jing em ke jong ki bagi lapan pun pau ye ke buram ke jome halak sngi ni duai ngi kar padro ko trai bi dangan ke por na ka bada syakri jome pastor ban sami ke khubor ke ting jome lang ba jong ni ko bor ke khlimat ke menta duis ne ke trai ban kyrkhu ye lo jong syakri jome ben ketang ko trai bi ye lo jong syakri jome ben ketang ko trai bi je ka jing mot ke jing berkhat ba ke jing pen khre ke jing ibaro trai ke na long shisha ko trai bi hen da ke jing lam ko jong mesti mo khot jome bat ke baro ke ba mi no ko trai bi na ke sentur ke jong syakri jome ban long ke ta ke jing bang ke batei mesem na ka batau pai lang jome don dan kat ko trai bi lambat ngi ke ni ke por ni pen pau ke jing sungur ko trai bi ke jing kyrkhu ke jome ni bam la kyrkhu la ke jong balang ke jome ko trai bi ke bangil melo sei ke trai bi ke syakri ke ko dor ke jome ban long ko trai bi hen kita memsan ke nong syarai la ke jong balang melo sei sau ngot ko trai na deng jong kiru khot jong balang trai bi ke buram ke jing ngi asame berkom joko trai bi sang ngila yoru ko trai bi da ke jing kyrkhu ke jome sakhat nyungut prat ko trai bi ke wit khot ko ti balang ke bane tenrong ke bane ket ya ba rangkat le maginong syarai jong balang ban penyar kam stedi ka kam ko jome ko trai ha ke jing be jiranti trai bi ngi duai ban kar pada khmat jome du isne ban kyrkhu ko trai bi na du I pastor ban ya lam ko trai bi ya la ka jong balang ka jome ki temen besan rengkat lamaki khot ko ti balang bakin yo e kam sem ko jong long ko we ke jing long setli kan long ko trai bi da ka jing start ke macam lagi jome bagi ke baro ke bagi yo ban pendep ko trai bi kan long sisa da ba syam sngewbha khmat jome kyrkhu lang ngi ke ke por ko trai bi bangin syashkor bang ngapi ke khubor ke ting jome bangin mi nang ner ko trai ngi yo ban mir kat ba jing kyrkhu ke jome mi le phai selo jong ying kisem ke jong da ke jing kemen ngi yo ban syakri me duis ne ke trai ban niang ke jingu ke jing pat jing ke por da ma be ru ki pop ki bubun ki sosi ye ke mon ke jome na ba ka teng ke jong Jisu ngaduai amen Blei shiboni ke blei don bynta ke jing lum ke jing aingo bat ke jing pen getang U Blei to nang kyrkhu ye phi ngine beteng ke jing syakri ke jing U Blei de ka bengi ruai lang ke jing ruai ke ba arspa sa pukendai atrai ba ej bat ba isnai la ka balang melaseng me ai penwi iki nong trai ki ba sngau jing khot na neng me khot iki ni ki syakri ban yai trai kam jong me trai to wan pen gentang ba me hi ban syakri me klem wai ke jing ruai ke ba arspa sa pukendai Da
shan yaki haki jing hajing tenjo bat kuslai bajing in jong mekan yai ne hadu ba jing trei lawai. U Blei Shibon ya Teman Besan Assistant Secretary ke Balang, Teman Besan I Borlang Wan Swet, nak benta ki kentien pediang ki jongpi, ki Teman Besan Bae Jangi Baro, ki Khot Committee Balang, ki long keme, ki long kpa, ki perlok samla, ki hep ki berit, ngai ku Blei api Baro, haga kerteng ke bakordor tam, ke jong U Trai, bad unong penem Jangi U Jisu Khrist, ke jing ku Blei api ru, ki bakmi, bad ki Bae Shimenta, haga ni ke Jingiaseng Jangi, link ba ke YouTube channel jong ke Balang. Kumtung ila yo, ya ki Jingikai Shong Tenrai, syapang ke jing pen baptis, bad ke Sngi U Trai, ya kaba ngin senang yo na kapor sa kapor, bad kumba pitip, kabalang kalapan mi, ya katuga kot, kabangila sam sya, kawai pa kawai katliw yeng, jong ki para bangeit, hapo kabalang ke jangi, balada ja bapimpat yo eka kot, sngewbha ban sa pentip igi Khot Committee Balang, bat kin se yo ban penpoy ke yeng ke jong pi, balada pilakwa kopi syuru, kumbala pen banah katu sngi, la ban tiet, kenang bapin yo ban ai, syaki bah yeng, lanigi parlok, kibakwa ban tip syusyu, syapang ki digi Jingikai Shong Tenrai. Kakubor agani ke sngi, kalong kerpang nakabenta, ki Teman Besan ki badang syajit temai, hakani ke arpulai tarik Oktober, bat nakabenta ki Khot Committee Balang, ki badang dep syajit, haka arpau tarik ke jong November, kakubor kalong nakabenta jangilang baro, ngilayu i ya ke jingroi jong ka Balang ke jangi, ngilayu i ya ke jingroi jong ke jing tre mission jong ka Balang, bat jong ke Jingiaseng Thai, bat ke jing pen bena ke badapura ngin seyo sngau na U Secretary jong ka Balang hakapor bandala i ka kam ring song tho ba ki baro kilanang ya chaprang. Bat ke khubor ka bangidon kam ban yo sngau ke ni kapor ka bang sngau ke jingalam ke U Blei kalong ki Nongkit tien U Khrist larabu ka tien pareng kalong ambassadors of Christ. Bat ka nongrim kalong nakatu ka benta ka bangala puli menne ndrei kerpang nakani ka khot ar korin san arpo namar kata ngilong ki Nongkit tien na ka benta U Khrist la kumba U Blei U kerpat yapi dangi ngiduai hirhir na ka benta U Khrist tolong pi ya ki bala peniasuk baru Blei bada syua begini yo sngau ya ke kubur na ke tien ke U Blei ngin yo e ke jingroi kerpang na iwei na pedeng ki bala syajit kum U Khot Committee Balang jong ke Balang ke jangi Mr. Mak Jirat melim ngap ngakerpat bayin ai ke jingroi kerpang kekerteng jong ke jingroi ke pangan ai pedeng jong pi kalong ngilong ke jingshai. Jingiaseng Barit jong U Blei nhìn nhai bên sai xa bự thầy hợp tình ca trình độ nhìn ra là chính sai U Khrist nhìn nhai bên sai nông ra chính sai nhìn ra chính sai trong U Trai chỉ bự thay ba đốm nhìn ra là chính sai chỉ bự thay ba đốm nhìn lòng
ปอยชากาทองมีได้บันยักษาฮีลงนองลำเตียนโอคริสฮาเปอร์เทยยินระจิงชัยจงอูเพลยยินลองที่นงระจิงชัยยินระจิงชัยจงอูไตรseperti batu indra la jingshai seperti batu inlong la jingshai Poi syakatong hajing yakinti Pansiat kaburong kaap yani Inra la jingshai jong utrai Syaka pertei ngin pen pernai Ngin long di nong ra jingshai Ngin ra jingshai jong utrai Seperti badung Ngin ra la jingshai Seperti badung Ngin long la jingshai Ngin long Di nong ra jingshai Ngin ra jingshai jong utrai Seperti badung Ngin ra la jingshai Seperti badung Ngin long la jingshai Blei dengan takuran semua Amin Ngipen pao ko jing songo I Mr. Mak Jiran melim ngap na ka bynta ka jing syakri ka ba koridor ka jang pi ngine duai U Blei buk pao jang I bahabening ngi aingo I me ko trai kan ra bangi le snngoi ko khubor bangi long ki nong ra jing shai syakani ka perthei yarap ikini ki bela jiet ko trai kan ra kin pendep ka ka bynta ba yarap ba mangi wei pi wei ru ngin snngoi ka jing kantang jang ka jing khot ka jang me kum ki bangeit U Jisu Khrist kyrkhu ni ka por lingba ka jing besai ka tien ka ba em ka jang me ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jang trai ba unong penem jang U Jisu Khrist amen ki Nongkit Tien U Khrist pada kekhtien pareng ambassadors of Christ u new ambassador ulong uba mikmat na kabenta kari ke jong u ha kari nongwei kalong ka basuk banlong ambassador hakari ka bayolong parlok bat kari ke jong pi kum kanuksa u ambassador jogari India u batre ha Bhutan lani u batre ha Japan lani ha South Korea kini kilong kiri ke bayolong parlok bat kari India bat kasuk bha banlong ambassador hangto Henry kalong ka bashitam lada latung yo ha kari ka bomyalong paralok bat kari India kum kanuksa kari Pakistan lani kari China u ambassador jogari India ha Pakistan lani ha China u ya kendu shibun ki jing ha ka kam ka jong ka Bible ka hikai ba mangi baro ki Kristan ngilong ki ambassador jong U Jisu Khrist ngilong ki Nongkit Syiem jong U Jisu Khrist bat ka perthei kamlong paralok bat mangi ki Kristan U Jisu ong pilong ha ka perthei henrei pimlong jong ka perthei bat Philippi lanong ka balai ka khot ka arpo ko ong ka jinglong trai shnong jongi kalong habneng
ngi long trai snong haka yeng shong ne kabala penkre na ka bynta jongi hakane ka percai pat ngi long ki nongkit tien Syiem bat ngi long ki nong yalap ya ka tien ke U Blei namar kata ngim don hakari shong ne shong do henre ngi long ki nong mi khmat U Jisu Khrist hakari nong wei ngilong ki nongkit tien Syiem jong ka hima ka U Blei ha ka ni ka percai kasidi ka banengkong uyoknis ka lenong ka basan ka khot ka bakhat kendai ka ong ngitip bangilong na U Blei bat baka percai borok ka wei ka thia khop hapo uta ubasniu ngilong na U Blei ngilong jong U Blei ban ngiem ha ka percai ka bathia khop hapo uta ubasniu namar kata Nongkit tien Syiem na kabenta U Jisu Khrist uya kendu shibun ki jing ha kani ka percai lar pikeli balai bang amat jing pensyai balai bang ade banyai persyai ki jing kai juga percai kadau kalong ba pilong nong song snong chong ka beneng bat pilong Nongkit tien Syiem ka Nongkit tien Syiem ha kani ka percai bat ngide ban yat ngide ban im ringkat ka akor ringkat ka buram ringkat ka jing biang tau ha ka jing im jongi kum ki Nongkit tien Syiem kidon sauteli ki mat ha ka ni ka khubor ka mat ka banengkong kalong ka jing khot yau Nongkit tien Syiem uwei pa uwei bangeit kawei pa kawei ka bangeit la khot yengi bangin long ki Nongkit tien Syiem ki U Khrist bangin long ki sakhi ya ka gospel katu ka bynta bala puli menne ar korin le nong basan ki khot khat pra khat kendai ki ong ba baro ki bangeit la khot yengi shaka jing pentrei ya ka jing penyesuk ka jing pentrei ya ka jing penyesuk bat ka Bible pareng ka ong ka ministry of reconciliation ka jing pentrei ban penyesuk ya ka ni ka percai bat U Blei lingba U Jisu Khrist bat namar kata ka dekhot ka ba arpo ka penbuat ya kata da ka ba ong ba wei pa wei u bangeit ka wei pa ka wei ka bangeit ngilong ki ambassador ngilong ki Nongkit tien Syiem ka U Khrist yang ilang baro la khot sya ka jinglong Nongkit tien Syiem Henry kerpang ki pastor ki temen besan ki khot komiti balang la khot yangi ngide ban snol tho ya kata ka jing khot ka bakentang bangin mi khmat na ka benta U Khrist bat na ka benta ka balang ka jong u armut ki temen besan jongi kimdon bat ngi ha ka ni ka por ha ka jingiaseng ki jongi iwei let sya ka jing jet de khot komiti balang kaba pelong de ka Putmuri district hang ni ka balang kenton masar badiwei pat ilet program ya thu khana shakawei pat ka balang bat kat shakaba kini ki temen basan jongi kilet antip yaki bakilong ki Nongkit tien Syiem na ka Balang Presbyterian Mawroh ngaila diru menta la lai tayo ngala dona po ka balang ndrela syam tayo ngan hablet ka balang puriang ban let ban itu kana bat handa let yang tu ansatip yang komu pastor jong ka Balang Mawroh bat ngalong namar kata ngamla lat naga jinglong Nongkit tien Syiem chong ngani ka balang bon ki Kristan ki sngau syap tieng ki sngau kyo habang khot dia pi ki Nongkit tien Syiem ki U Jisu Khrist piong tang ma pi ki basong sa platform ki balong ki Nongkit tien Syiem henrega Bible ko ang babaro na pi pilong ki ambassador U Jisu Khrist pilong ki Nongkit tien Syiem U Jisu Khrist ha ka ni ka percai bat hakanu kanu ka jeli pitib nem bangilong hi ki Nongkit tien Syiem menta ngidon na preng ka ni ka World Cup arajar arpuar kabalong ka ri Qatar bat kinong ele kai football bat kinong kmi ya ka jingele kai football kilong ki Nongkit tien Syiem jong kari ke jongki bat kibriu kin bishar ya kari nakabakiyo iya kinong ele kai kile kumno bat nakineki nongkmi ya ka jingele kai kile kumno haka Euro Cup arajar arpo kari England ka poi final ha London PUI kumno kile kito ki football fans lani ki nongkmi football juga ribilat kumno kilait ban ya sho ya dat ya ki
Yaki fans jongka Italy hadin bakila syarem haka final. Kumno ki penpat ki penpra yaki mar ki mata patba. Bat ka perthai kala kenshi ka perthai kala penrem namar kim shimlong ki Nongkit Tien ki babha. Reha ka ni ka World Cup arjar arpu arpat. Ngiyo yaki toki nongkmi football negeri Japan. Kibala pun khot ya stadium hadien bakila job ya kari Germany. Kalau ka jingjop ka bakraw hadu kata-kata ya kari Japan. Kabam dadai kari ka batibet ka jela kai football. Hadien bala job kiwei kile shongshit kile kemen kile sngewbha. Ndrei kini ki football fans na Japan kila pun khot ya stadium namal kalong ka rukom ka jongki bat kilalong ki Nongkit Tien bat ki sakhi khmat ka perthai ya kari ka jongki bat ka jinglong jong ka judge benriu ka jongki. Kumjo yang kum ki Nongkit Tien jong Jisu Khrist kibrukin puli ke jingem ke jongi bat kin rai syapanga gospel na ka baki yoi ha ka jingem ke jongi banlong Nongkit Tien jong Khrist kamlong tang diki kentien keren handrai kalong daga jingem ka bamalaga sngi karukom yat karukom yeng ki kentien klem ka jingem ka bakhut kilong thli bat suda baru Jisu ang hau Matius san kan riu to pen syai kumta ya ke jing syai jong pi akhmat kibriu bakin yo ya ke jing le babha jong pi bat yo yaro ru yo khpa jong pi o bahaki beneng ai baka perthai kan yo ya ke jing long babha bari ki kamba shisha jong pi bakin yo yaro yo khpa jong pi o bahha beneng. Kumno baka gospel kalau roy hadu kat ni hapen ke judge benriu kasih jantia hapen ke judge benriu jongi mentala prapo person ngilai long Kristan haga jela megalaya nyau pusau poin san kendai persen kilong Kristan kataru naka sensus kabarim kasnem arjar khotway lesi mentala kambun kila dontang shispa san paungut ki missionary haki shispa arpusan teligisnem ndre menta ka Balang Presbyterian kala roy kumba nyau lakngut ki khot ki jongka habai nyau lang ya baro ki kenhun balang ki Kristan kila poi kumba iwei point lai million na pedeng iwei point san million ki khasi kumno baga gospel kala roy hadukat ni kawei ni gidau kalong baki khasi Kristan kila long ki Nongkit Tien Khrist syaka jat benriu lajong kamat kabaar kalong kajing penkentang jong Nongkit Tien lani ka jing penkentang jongka Nongkit Tien u ambassador jongkari India ha Pakistan u haban sumar bha yala ka jong jingim karukom yat karukom yeng namar kiwei kipet keliau dagi khmat kum ki kebet ban lap jing duna ha ka jingim jongu habau keren pat baru ha khmat ka press ha Pakistan u haban sumar ki kentien dei ban keren tam dei ban keren palat bayok ki wo daw ki wo nia bat kaja ka jing le ran tang yu ndrei kari India borok kawei ladau ambassador jongkari India ude ban sumar yala di hadukat ni kat no tamba mapi bat manga ngide ban sumar yala ka jong jingim habangi e magani ka perthai da ka buram kat no tam mapi ki khot committee balang mapi ki temen basan elect mapi ki temen basan manga ko pastor ngide ban sumar yala di ya ka rukom jinglong jingim ge jongi habangi mi hakmat ka perthai hakanu ko nuga chaka ka banga yeng ban keren ktien blei hakanu ko nuga por banga penmi jingtho hakanu ko nuga por banga shimta ke komiti ngasngau tho bet ya kani ka wei banga long pastor jong ka Balang Presbyterian Mawroh bat kibriu ru ki peni tho yang akumta habadoni keren san pajba bat nga persangkat la kadiai ban bat ya ka nam ka buram babha jong ka ni ka Balang kenang baka numja ka jingle ranya ka Balang bagi nang pastor jong ka Balang Mawroh ule kumta lani uyat hakata kata ka rukom
Bat ma phi ya ka bau ngalong pastor phi don hok ban penbet ya ka jing jongaru lara phi yu I ya ka jing bam biang namar phi ong pastor phi long nongkit Lyndan Syiem u jongi ngiyos ngau pat haba phi le hakata kata ka jaka phi ong kumta phi le kumta kalolong ka jing le ra ya ka balang ka jongi phi don ka hok para bangeit be ban kedau ban ngade ban don ka jing sngoret ban pediang ka ta ka jing kedau ban penbet la ka jong ka jing Bada ka baburam nakabenta jong pi ki bala sha jet ro hinsa khot sha kerdan temen besan bat sha kerdan de khot committee balang bat kin ong bakini ki long jong ka balang Mawroh bat vi dai na markata ban long ki Nongkit Lyndan Syiem ki ba khlem sha kan no bat ki ba khlem jingduna ha ga jingem ke jong pi ngide ban pengentang elade kum ki nong mi khmat jong ka balang Mawroh kham tam ngide ban pengentang elade kum ki nong mi khmat U Khrist ha ka ne ka perthai ken ma bangi sakri U Blei ba hok ba khot bat bangi ngi mi khmat naga bynta jong ka hima jong ka jing shisha Enjayu lada mangikum ki Nongkit Lyndan Syiem ngimpen gentang yalade lada ngimpen gentang yalade ngindu ya ka jingpen sle nginum do ya ka jingpen henry ngindu ya ka jingpen sle ngindu ya ka bor bantre ka kam ka U Blei ngindu ya ka jing saiso habangi yalap ya ka tien ka U Blei kiba bun kinong yalap syai syakiri sep ngi kila khlem no na ka kerdan ka bahalor namar ka jing ke jongki kabalangop haki judging snew kiba per ngam kwa ban kren na ka ni ka pulpit repios ngauhi na ka por ki skandal syapang jongki mangi kum ki Nongkit Lyndan Syiem U Jisu Khrist ngide ban sumar laga jong jing baka numdan ka jing kenno baka numdan ka jing kentho persha yengi upol ulade ban sneng ya Timothy ubalong pastor samla jong ka balang ha Ephesus arsin haki art ligi shiti ulade ban sneng ya Timothy banong ko Timothy to pet no nagi jing kwa brai joga jing long samla ko Timothy to pet no naka jing million shakaba pop iwe Timothy in rew khadway ar Timothy ar pu ar baru Petros komu apostol rangba jong balang habau thoi ga shiti jong usot na Leviticus khatway saupusan balaju ong bakani kalong ka pedeng jong ka kitab Leviticus khatway saupusan ya kabulo thoru iwei Petros iwei khan riu to long pi kibakut namar manga ngalong ubakut kumbau Blei jong I ulong ubakut kum taki nong bot jong uru kin long gibakut hakani ka kuota ka banwan hakimit balang ki jongi ka subject pedeng ka ba ngiladap ban penbet menen ka program committee ka long ka jing pen kentang khot ya ki bangeit ka jing pen kentang khot ya ki bangeit ha ka ktien pareng ki ong doctrine of sanctification kamat ka balai kading pna jong Nongkit Lyndan Syiem ka jing jong ambassador kalong kaba ngutana dah do kata ngalayu ya ka jing ke jongki ki yo ban let na kawai kari kim don kan siu by flight bat naga benta ka yeng ka sem jongkiru layo ban siu daga sorkar ya ka by flight ke jongki bat ki yo ban pas ko ligi ko na ki babet ki babiang bat ki yo ru ban let jingo ya bon kiri chong ne ka perthai kadon kawai ka shnong hangte ka nong ba Delhi ka ba ki khot ka Chanakya Puri kata ka Chanakya Puri ka ba he bha lese ka ba he kat ka maulai but kidon ki embassies hangta kamot ki jaka shong jong kine ki ambassadors jong kiri ki ba per ki surok ki bayar bha kabayar kumba laispa mitar nda poi hangta hapedeng ke surok nangta seki kper ke internet charut nangta seki surok ke bakhamret nangta seki embassy pat hang to road khamyar bane kateika nyumer hapedeng ke helipad bat katuka headquarter joga Eastern Air Command bat ka internet ka babun sha gato kani kalong ka jakasa jong kineki ambassador hari India
Hagas nam arjar khatway kakwaya jong Jingiaseng samla KGP sinot samngi kalawan Shadeli ban ruai haki institution nagi school baraka Bible Society yang to bat kaway nagi program jongki kalong ban ruai haka Vatican Embassy lani kaneka kajaka ba usang ambassador jong kari Vatican hari India bat kum ka jing pen kre namar ngatre hadeli ka to por ngalayo ban runga kaneka embassy ngasu ang lengo ya gaji tanat jong kaneka yeng ba usang ambassador ki kamera ki bahe ka ballroom ka bahe lajan kat kaneka yeng mane ka jongi dagi painting ka ba itanat bat dagi jingbo jingsat ki basu yapbe chisen yo but kakperu ka itanat hapadeng kita ka embassy kabalalong si kumbo poi shakaway pat kari kabalalong kumbo poi shakaway pat ka jaka ka itanat jangka badu ambassador bad ki batrei hangtu ki shong hapadeng kine ki ba itanat namar kata Nongkit Syiem yo shibon ki jing kyrkhu shibon ki jing mentoy nre ka ju kapor uya kendoro shibon ki jing ngaya keren pangkiri ke badan ke jingesuk bat kategori hakabakilong ambassador henry kumno u ambassador jangkari India pat hagari Pakistan ude ban kit ya ke jingkit ke bakhya ude ban ba ya ke ding phna naka bynta kari India ke jangi hagaju karukom u Nongkit Syiem naka bynta Khrist unya kendu shibun ki jing bat un ba la ka jong ka ding phna ka Bible ka kula rengi shibun ki jing kyrkhu aingo U Blei henry ka Bible ka kula ru ba hateng ngin ya kendo igi jing bari gi jing penshitam ben bat kum ki Nongkit Syiem ngide ban long ki bala penkre ya kita kum ki temen besan kum ki khot committee balang kumu pastor ngide ban penkre ya lade ban ya kendo igi jing Yones ar Paul nong ga khot Yones kat san lenong ga khot ka bar pau ushakri umlong ba kham khrau yo kunra jong u lada kila le benyanga kin le benya piru epesos nriu khat khandai ar pau upolu bataya ladi komu Nongkit Syiem haki kinjri u Nongkit Syiem uba syate kinjri namara ka por bau tho ya ka shiti shaki epesos kadai haka jingsha set bendi ke jong u bola tho igene ke shiti but ar Timothy like hat ar kaniru kadai ke shiti ba tho na yeng bendi but barok ki ba mon ban im U Blei how Christ Jisu kin sha leben namar kata habangi imagani ka perthai kum ki Nongkit Syiem ka perthai kan shonyengi kan keren persyaengi tolong ki bala penkre ya kata hai Iraq bat Syria ki Kristan kila syak penshitom ben daki ISIS hakapor baki kerasong namar baki lalong ki Nongkit Syiem U Khrist hakari nongwei kadon ke jing penshitom ben yi Kristan menta Afghanistan North Korea Somalia war hakat tu kat ni gi jella jogari India ru ngimat igi jing penshitom ben namar bangilong ki Nongkit Syiem U Jisu Khrist larangi kelalong blem kumbalong lang ka perthai anum dan papenshitam benyengi larangi long kum ka mlu ka bala kelabalat anum dan papenshitam benyengi henry larangi rai ban yeng na ka bentau Khrist kan wan ka jingkren ka jingken tho bat ka jing penshitam ben ki Nongkit Syiem U Khrist namar kata hateng ki de ban kit ya ka ding phna ka bakhya ngimdai ban kit mangi ya ka ding phna U Jisu Khrist ki don ki bakran bakla da ka buram ngan penbeje pi wat ong ba ngin haban ba ka ding phna U Jisu Khrist pinumla ban ba ka ding phna U Jisu Khrist dai tang U Jisu u ban ba ka ding phna la jong ndre U Jisu la hukumingi wong ba ela ka jong ka ding phna bat wan ban bot na dien jonga habagi duai ru teng ajio sngo don ki baduai yera bangin ba ka ding phna jong Jisu mla satya bat mshim khot ingi ban ba ka ding phna Jisu henringin ba ka ding phna lajong ya ka bo Jisu ibet ban penkit yengi namar kata mangi kum ki pastor kum ki temen besan kum ki khot committee balang hateng ngide ban ba ya ka jingkit ka bakhya
kum ki nong elam juga jingiaseng gentai, nong elam jingiaseng samla, nong elam jingiaseng kena, hateng penha ban ba ege jingkit ke bakia. Ngakan mau ya kapor bangadang samla. Khatsan snem karta bangi don jingiaseng he angta ya kabalang red samthia. But lasanya engi kum ki volunteer ban yarap ban yakit di gisuki. Haga tu por 4 don kani ke rukom bakin wan le ki pandal bat bakin wan bu syuki bat ka kam jongi kelong tang ban penbet syuki bat ban nyat jer nagi syuki haga tu por snadararu hab ki usi himangi tap terpar himangi haga tu por syukiru hab le ki nu push nang ne na polo bat ban penpoi daga trok ha yeng mani bat ki syukirum de ki syuki plastik menta piken mau kitu ki syuki nar kisuki nar kibalatan dauksai plastik kitu kisuki kibakia labu ya uwei urang ba baun long ki khot yu unong yalam jogi volunteer lani ubadi ban khmi ya katuka kam ban pet sapang kisuki ban mangipat ki samla labu ban yarap yo tan rei haka jinglong samla ngia le suki ka kam ngia kren apa deng jongi ngia bo ni ka tai uta ba pli marwai pat udang khot si khot unang kento si kento yangi dan baki manu pi kalong kani ngi borok bon ngi di trai balang ngi he ngi sandra samthia uta udang suan sen wan ra kerteng balang na wei telatung yu kumuba ban pej ban khmi ni ka kam te mangi pada hetai jinglong kim jingmut itai jinglong barim jingi yang ans ngap le yu ngi pensuki ya ka kamang ta te utar bopli la sosen hi ten re utapat bopli so thu ela ka jong ka kam pitem na ukit si potli gi suki kitu gi suki nar ukit mo umarwe sa ka trok nda yu iya kata kalakta ingilang barok yang pej utai bopli ukit ya kita gisuki ukit itu tiap na marhaban kiu nang tina po si salor bad ubu alor ka trok mangipat ngim le yarap lai stang kanarit balai ban yarap kawan ke jingle ran yangi ukit itu gisuki bad mangipat kum ta wood ngila bot den ya o bad ngisa yarap lem ya o namar kawan ke jingle ran para bangeit bait ki para nong sarai ki para khot committee balang lar pikit ya ke jingkit ka bakhya ki breukin yu i batkan kta ki kan kreniki baru tau orang ba alau dang wan ra kertengsen haga tu por ula kiu ban long kumunong yalam jugi volunteer bat mentah long temen basan juga balang bat ngi nyokor ngi buram ya ka jing syakri ke jongu aku abanong gani ba haka balang Mawroh ke jongi ke ba bun ngi awan sabar tangkan diat ki badegi trai snong nangi ringi di ban shime ka kam kum kala jong ngi de ban shime ka kam kum kala jong ban kit ya ka bad ka jingkit ke jongi ka ding phna ka bakhya kat no kan long ka jing sakhi ya kiwei ka shuki ka bakhya lani ki shuki kanton ki bakhya kat no ru habangi kit ken long ka jing sakhi ya kiwei kamat ka basau ba ka bakhat do ka pansngiat jong Nongkit Syiem kamat ka benengkong kalong ka jing khot yau Nongkit Syiem kamat ka baar kalong ka jing pen kentang jong Nongkit Syiem kamat ka balai kalong ka ding phna jong Nongkit Syiem kamat ka basau ki pansngiat amdai ka pansngiat ki pansngiat jong Nongkit Syiem pitem nem dangila poi habneng ngen yo ban phong ki pansngiat ladang ilalong ki Nongkit Syiem ki beshisha ha gane ka perthai ka testament ka batmai ka batayangi yegi santali ki pansngiat ki bangin yo ban phong ka wei ka long ka pansngiat ka hok artemati sau pra ka baar ka long ka pansngiat ka bampod iwei korin kendai arpu sandu arpu nyau kabalai kalong kapansngiat jaga jingim jing penpau ar shipau bat Jacob iwei khat ar kabasau kolong kapansngiat kaburam kabamsep no kanong rim kalong iwei Petrus san ar lenong san lenong gad khot ar du sau kapansngiat kabasan kalong kapansngiat ka jingle buram kapans kaba phila banong ru kapansngiat jong jing kemen nakabenta gitu kiba khot ikiwei kiba yalam ikiwei shau Khrist
Badi kani pensem iwei Thessaloni ar khat khandai nganum kren lo digini ki pansgiat menta le singan sakren ka wei pat ka subject hendrei ka Bible ka kren shai bakin don ki pansgiat hang te habeneng na ka bynta ki bangeit na ka bynta ki bayaine badu trai kadon ka to ka jingruai kabangi jurwai hagi jingiaseng yabreu hagi jingiaseng pentengan ndrei kaba ngila ban ruai ru kiwei pat kipor namar ka kran ya ki pansiat kabangin phong sauspa prapusa ka baong hakari tenat bausen sharu trai ngan let poin da jing trai lawai da jing ai pela bat nong penem ngan long ngan don pansiat ne bangan phong ngala poi habeneng ngala don ka yeng shong ne ka jingkeli kalong ngandon pansngiat na ngandon pansngiat na bala pendai da keluar ba pernai enda jingle lawai hayeng shong ne ngala dep ban poi don ne ka pansngiat ba pernai ka beneng pin poi da ka jinge U Jisu Khrist ndre ha beneng pin yo ne ki pansngiat da ka ba pilalong ki Nongkit tien ki U Khrist utau Charles H. Spurgeon unong yalap uba krau upastor uba krau ka ribilat uang kitu kibala ba ya laga jong gading pena hapertei kin yo ban pong pansngiat habeneng kitu kibala ba ya laga jong gading pena hapertei kin sayo ban pong pansngiat habeneng ka Bible ka hikai syai kedar bangin sayo bainong habeneng ngin sayo pansngiat habeneng ladang ilalong ki Nongkit tien ki besisha ar korin san shipau iwei korin lailandong ki khot shipau do khatsan kanir kolong ko wei pat ka subject ka ba ngin sekeren pura hakawai pat ka por hendrei kindon ki bainong habeneng ka beneng kam dei ka bainong Sngap bahai gani ka beneng kam dei satya ka bainong ka beneng kalong daga jing ai ka U Blei daga jingisen ka jong u namar ka jinget jongi U Jisu Khrist henrei habeneng don ka bainong habeneng don ki pansngiat nda U Blei U Blei tapmet yangi pila banong shabas memeu syakri babha bat bayaine mela minot ke bakhendiat khele rung syaka jing kemen jong kenra u jong me hatu ngamut banong baha perthai don pansngiat kajubab kalong hoot ha perthai don pansngiat ha perthai don tangki jingkyrkhu henre habneng don ki pansngiat habneng don jingkyrkhu habneng philayomat ya ke jingkyrkhu jong ka beneng baro habneng philayomat lut ya ke jingpen krek ka U Blei na ka bynta jong pi habneng ka jingkyrkhu dapura philayo ka basa kalong sa tangki pansngiat ha perthai ngimpat yo ki pansngiat henrengi yo ki jingkyrkhu na U Blei ki jingkyrkhu ki bola thesei ki jingem ki jongi ki penlongingi bangin syakri yo bangin penkre yalade naga benta ki pansngiat habeneng naga takadau pi syakri ka kam ka U Blei teng pi sngo tolot pi sngo suai wat do mensim wat sngo tolot wat sngo suai namar hakawai ke sngi kadang ka pansngiat ka baab ya pia beneng ma pi sangut ki bala syajit balong temen besan ka jingkit ka long ka bakia ki jing ki long ki babun ki jing yale bat ki jing syakren bat ki jing kento henriyaine namar ka pansngiat jong pia beneng ka long ka bakrau nagabenta jong pi ki khot committee balang kam tam ki nyungut ki badang syajit thamai ki bedeban kit ya gani ka kam lesi ki parlok jong pi kila banong ni tula le hok menta ula long rang ba balang umla shu ban ya khle ban ngi kata kalau ko wei ni ki jingsha kento ke bapin la ban shem nda pilet shaga jaga trai henry ken mau baba pi trai ka kam ka U Blei haba pi IT lut yala di ban saki o kadon ka bainong bakrau ka ba pi beneng kidon ki pansngiat ya ki bala penkre na ka benta jong pi but om tak na ka benta jongi shene sa platform nga ong si ong ya gani henry na ka benta jong pi ki para bangeit be ma pi ki ba pait leng ba YouTube channel jong ka balang ru ya piru ki don ki pansngiat ki bala penkre kerpang na ka benta jong pi lar pi yaine ha ka jing syakri U Trai lar pi long ki Nongkit tien ki ba shisha wat judo bor wat judo mensim wat judo jingkermen namar hakawai ke sngi pin sayo ya ka bainong ka bakrau ka bala penkre na ka benta jong pi
menin ka sngi ka balang ka jungi ngidon ka program bala penlong da ka maulai presbytery ka seminar na ka benta ki brio ki badon ki jingduna ki de khotmet na ka benta PWD, people with disabilities. But menin kilewan kum to shispar pongut na ka presbytery art ligi session ha ka ni ka yeng mani ka jungi. But kidon ki samla na padeng jongpi ki balai rap ha ka shet ka tiu ki balai rap ban penjan jingbam na ka benta ki to ki de khotbat ki delegates ngayu I hadien ba piladep pilaya klieng pilaya sat ye gi pliang ye gi pera ye gitu ki babu catering na kabenta jong gitu ki nongwan but pis sotanat para samla ngai tanat e kata pia rem pia shit rem Syiem mereka don ka bainong ka baap na ka benta jong pi lesi don ki batrei pat hapadeng ka jingso kenja ka jingsngo tamang ka jingsngo marway ka jingsngo balai batang mga batrei ka ni ka kam balai ba kiwei kim yarap nga yai minot se yai trei se ka kam na marka don ka nong ka bakra ka baap ye pi ka jingiaseng samla kilalong ki Nongkit Syiem joka balang hapadeng ka pandemic akasnem arjar arpau habalawan katngan habalawan ka duk ka kerdu namar bamyo le trei namar ka lockdown ka jingiaseng samla jongi kilalong ki Nongkit Syiem ki balale chi yeng jong ki para bangeit jong ki wei parasnong ban a jingarap eki hakapor bagadang beteng ka lockdown ka snem ajar arpuwei ki kena lum khau kham kilami na yeng te ki mas ban lum khau kham na ki yeng jong ki para bangeit ki jongi ban yo ban pendap ya ka kam ga jong ki oi por barang perking ba ka lockdown ti kim shimlet nren dalakut ka tu kilalet ban lum khau kham na ki yeng kilong ki Nongkit Syiem joka balang habam yo I pastor sho yo I temen basan sho yo I de khot committee balang sho namar bala perking ki kendon hakapor balat kiwan kini ginong lum khau kham ki yeng jong pi but ki hep ki barit mena step kilayo ya ka buskit kilayo ya ka khusnam kilayo ya ka jingai sngewbha na ka jingiaseng thai haba kila trei hok ya ka ni ka kam namar kata ngin sngew thu yalade ngilong ayu bat ke ka kerdan ke jungi ngamut ka kerdan ban sngew sarong henre ka kerdan ban syakri ma phi bala syak jit temen basan totip ba phila kenjo syaka wei pat ka kerdan joga jing syakri blei haba phi rung syaka yeng para bangeit kila kemen namaru lawan u temen basan yeng jongi ma phi gi khot committee balang ma phi gi bala syak jit thmai haba phi le rung syaka yeng jogi para bangeit ki briu kim yo I sho ye phi kum balong menswa henre ki yo I ye phi kum bala syak jit kum ubala thong ban long unong syarai la ni khot committee balang ban duai ban selok na ka benta ka yeng ka sem ka jongpi namar kata sngew tho ela ka jong ka kerdan bad yat kat kum ka kerdan ka jing khot ye pi ngamong ka kerdan ban sngew sarong ban sngew kraw henre ka kerdan ban a jing syakri ya ka kam ka jong blei kinong elam ka jingiaseng thai ki badon ka kerdan ka bakraw ban ya selok igilong yeng ki bayama jing e ban yarap ya kiwei ki bama de ka duk ka kerdu bat kibadon laga jong ka jing ai kerpang ka jong blei ban penrehem ya ka jing syakri yo blei ling bagi jing duai men step what snow bagi jing syakri jong pi kalong leno ai henry to tip bagi don ki pans ngiat ki baab ye pi habeneng ka jing penyar ya ka lengkha mission ka jing trei ka ba koridor jong pi ya ka bangin suyo snow ndakala dei ka por ban pen snow ya ka balang kita baro ki penlang api ya ki jing kyrkhu hakani ka perthai bat ki pans ngiat hang te beneng ngin nang minot ngin nang trei kum ki Nongkit Syiem to bleun kyrkhu ya gi saungut ki temen basan ilek ki jongi bagin long ki Nongkit Syiem ki jong trai to bleun kyrkhu ya gi khat nyungut ki khot committee balang jongi ki bedang shudab jit bakin ya syakri kum ki Nongkit Syiem ki jong trai to bleun kyrkhu ya ki sangut ki temen basan joka balang badi pastor bangin long ki Nongkit Syiem ki bahok ki basisha hakanu gunu jaka bala khot ingi bleun kyrkhu ingi lang baro bangin long ki Nongkit Syiem bangin sakhi U Khrist hakani ka perthai bleun kyrkhu ingi nakabenta ka buram ka jong o amen ngini duai trai U Blei buk pau jongi bahabeneng ngi ai ngu eme ba mela khot ingi bangin long ki Nongkit Syiem hakani ka perthai
Habangi pet yala ka jong ka jing im ngi i ka jing tolot ka jing swai ngi i ka jing duna ka jing bambiang nrei kum yang i se ko trai mela khot mela jet bangin long ki shakri ki jong me habe mela jet ko trai to pen ko boring to pen sle ingi bangin long ki nongkit tien ki ba shisha bangi duai ngi de kerpat bamen ayangi ya ka jing pen sle komu Elijah komu Elisha ya ka jing pen sle komu Paul komu Petros bahabangi leit ban sakhi ka kerteng ke jong me kanum long de ka bor la jong henrei de ka bor ka banalor yang ilang ru baro kum ki de khot jong ka balang bangin sngol thu bangi long kin nongkit tien bat bangin sakhi us ka jing us ka bam jukod U Jisu Khrist kyrkhu ki ba pet ki ba khmi ru ling bagi YouTube channel jong ka balang bagani ko khubor kanum long tangengi apo ki saw ka ro jong ani ka yeng mani henrei ling baga social media shakita ki ba yo i bagin so thu yala di kum ki nongkit tien don dekat ko trai kerat ban ngilang baro ngi ai ngo ba mi sngoy ki jing duai jongi ban ngi nget men jubab namar ngi lapan ngi dem ngi ngo ngi pediang ru haga kerteng ke jong trai ba nong penem jong U Jisu Khrist amen. Ngi ai ngo U Blei bala don rengkat ban ngi ke Jingiaseng bat ngi penpau ke jing sengu yai organis padi nong elam jing ruai badi baro ki bay don bynta hagani ke Jingiaseng kentuk ru ya kini ki bapet ya ka ni ka kamera na ka bynta ka YouTube channel jong ka balang U Blei kyrkhu ngilang baro ngini penwai de ke jing ruai ka ba arspa sau pon rio bar hadin ke ni ke jing ruai nga kerpa di temen besan jongi temen besan Dr. Ola mari in sepelat yengi de ke jing kyrkhu penwai hajing ker utrai ka kam ka dawa jing ot ba jeliu nong trai ki duna hajing khot jong u ka do not ka shlei balang U Blei ban nang yai trai ka jing ruai ka ba arspa sau pon rio. Jing ker U Trai ka kam ka dawa jing ut ba jeliu Nongkren I duna a jing khot jong u ga donun ka shlei balang U Blei banang yai te namar U Trai ong bot mai unai yin yai trai hadu ban dawai sion jong U Trai ganang yai pernai ga pertei bastim ganom lapen swai sius papor kordor jing kular ngin bat jing men uken radon hakman ngin yai trai bet kanong bat yang shate namar U Trai ong bot mai unai gin yai trai hadu ban dawai ban wat kilang ron jing sngewbha ngin shem la ka kam ka lengkor un pencem jingkit uken rat in bahater peng maus yang jing penim skem ngin yeng ngin yai trai bet kanong bat yang shate
ดสงหุนดังบรรยายมีนอนจิงสวาบาจังU Trai nghiên kên hồ lấy sắc cài chính men bom chữ khôn nghiên dạy train bên căn nông ba chang xa tên nam ở U Trai un ong một mai un ai nghiên dạy train hà đô ban đào vài Kuk pa Jingiaseng beneng Nyai ngui me ko kenrat nama malajit malakot yangi Ban yo yai lej ban sei so na ka banta gerteng jong me Nyai ngui me ko kenrat malajit ngi lang baro ki khun bersu spak jong me Ban long ko trai ki Nongkit Lyndan Syiem U Trai Nongkren I U Jisu Khrist Nyai ngui me ko kenrat me lam yangi kum ka balang Ban me don dekat ban ngiruk lang mana kepor habangi syakri ngimane me ko trai babha Isnei Blei ban pediang ke barok gel pendap Kijing syakri ke baret kijing mane ke batlot ablei melebu khmat jong me ko kenrat Isnei Blei bikin long kum kijing aingu thang kiwei ke bayubi Ibakin saja khmat ke khajing isnei jong me ko kenrat Ya ka ba me hi ko trai me syam sngewbha Man mangiru ko trai kum syakri ki barit ki batlot jom Nginyo amat ko trai ya ka jing kemen Nginyo amat ablai ya ka jing suk ka kenja blai Nginyo amat ablai ka jing kyrkhu ki bana khajing isnai jom ya trai babha Isnai ko kenrat lam ka porung nyo sngong nyo ya ka jing ya ka khobor lam ka tin jom mo syakri jom ko trai babha Bapan kan ma wingi lang barok ko trai kum kenong syarai kita khot ke komite balang bat barok bat don hane ke yeng bakan tang jom kum ke bangeit bat kiwei pat atrai ki bam don hang ne ablai Hoi ke jeng pun kan ma lam ka tin jom lam syakri jom atrai bangi barok ngi long kenong Nongkit Syiem ablai ke bai bade mna jing khain ko kan ra khmat ke perthai kham ta khmat U Blei bla thau bla bu ngi Balang U Trai ki met ke men sing bujongi Balang U Trai khli jong ka balang Isai ko kenrat bakak tin jome kan yo jaka ki donot ki man sim jongi ngenem ngen yat ko rai da ka bor kak tin jome Isai roban kyrkhu lo jong syakri ko trai pasor nang laban psai ngi kum ki khon jong ka balang nang laban psai ki wei ru ko trai da ka jing shisha ka jo tan rai kak tin ka ba em jome trai ba pha Isai ban ai lo jong syakri ka met ka ba sat ka ba khlain long ying long sam ko trai ban kershani syakri ma ko trai ki por baro kyrkhu ru ngi kum ka balang ko trai nang ya chaprang am da ka bor ka jingla ab kan ja breu kum ja perthai ning nang ya da ka bor man sim ba khoj sngeu ko kan rat bangu ma ba trai ki pop na be gen ngi pan bangi dam ka tang U Jisu nang panem be ma ta ra ro jingai e ka ba dap yang dap kar hai U Trai nang panem U Jisu Khrist ka jing ba ka ba mayan ka ba phla ka jong bleu pa ba bam chukut lam ru sla ba thiang ka jing pchai bor ka jong bleu man sim ba khoj kine jing kar khu lai huai blei chong sa ban ngi kum ki khon bal su spa chong ma ki chong sar kat bat ki bangai jang ne ba saw dong perthai ba dem ba chakri U Blei bem manta halak ta ru amen